Hang ni kejan bit pementa nak lima jonga kumu Sherman jongka WRF Foundation nga ai khublei ya MLA jongka Sohra Constituency uba Kevin Melim bat kunju ye kong Patricia mukhim ibal akloi ban yarap na banta iwe ikong ibana kasnong khongthong nga ai khublei shejar ngu epi ya jingtre stom jongpi menta paitbah angkwa ban yathu ba MLA na ka Sohra Constituency la yo ban Pak Sumar ya ini i kong reatam sha Nasret Hospital ban kermin scam ba inyo no ya kemet kapat ka bokoj ka bakia khublei yapi MLA ban buram khublei yapi kong Patricia bat khublei yapi paitbah baroh blak loi ban senyak sha ini kong kumbalong menta nga la yo ban lum sanjar tam ban ngej ba pisah kanang wan khublei shibon yapi baroh khublei